Presiden ke MPCC ba Vincent H Pala ong baka ha ke parti kidon bej ki bakwa ban wengi bar ki bakwa ro ba unne namar baka kam presiden ke tang kawai kindon bej ki bamon bar kindon ro ki bomon bar kidon ki bre ki ba pet na ke parti kila pendon kam bakala ki bre jong ki bilang don ha kongres ban pensit ban wengi habakren man takasengi ba Pala ong ba nin kasengi ru ha kenyilang ba don lang badai pej ya mikrayana kai ICC Dr. A. Chal Kumar ba Pala ong ba kidon ki ba ong ba kadai ban sim karai ban khang ban ikran ni ke jing pen pau persya ban wengi hanrai na kaling jong shumasya na mar ba ha ka parti ki bron ka sensia paj ba kila ban pen pau ya kano ke jing seng jongki ulong ba kulal ba haki ban pentemai ya kinong kam ke parti kumah ke distrik bat ki blok ru bola panjing bit ikan ni na ke parti ka AICC ulaong ba kajing dawa jongki kalong ba dai ban penbhai ke parti hendai ban dawa ban penhil dor ke parti on omla ban pediang ulang ba don ru ibreu ke parti ba pensit kenang ban yok daw ban lai sa ke BJP bat kum gini omla ban pediang nama ba kidon kijing tembu ki bahing asem jongki ki balai ki ba don ha ke BJP bat ki kwa ban mi no na ke kongres ulaya tu ba pensingai du la kendu ya kinong lam ke ICC bar kila beta yu ban itelang pada teli ha ke parti uba Pala ong balik si uba pensingai usung udom nama lah ke po bagi kwa ban taulang ha ka isi bar ka NPP ha ke HDC ha ka tem ke dep symasya begini yakin bakin ya telang handai hadin bagi apen bagi kwa ban itelang bar ke NPP na kaling jung kung presiden MPCC wasur sengap no kaji terang ke kongres bar ke NPP ka ta ke parti ha ke MDC election ha ke HDC bat GSDC laong ba Pala kacing dawa te matrai bandoi ka pos presiden de tangkawai te kindon hi ke bomon hakane katai sakawai ro ka parti jongi mantangi don ha portion ka ki briubon balapet te kito ki balapet kindon hi ke perlo jongi ki badangsa apa parti te kin pendon kampak lahi gitu ki briu joki lene kata kaliang te kene mulai dengan expect from the day one kata ke jung ang ba ngimon rei ke jengkeli kalong ba bonu bomon abang menin ni page ke meeting ha kene kata bon hi ki ai de ka jingsha ki la kwa pan le de ke resolution ba ngide ban kren kene ngide ban change kene kata la ka rei nga ong em kam long re namar ba kan ngide ban create presidents in IB ha ka jing start jong in charge ka SCC udan langan ni bat ban bu presiden yuno kamde ka progratif jong nginang ni lada day election te kamut ka song hangi ban ijir ndre ban sutung kede progratif na po nang te bat in charge udan lang te kito ki bomon ki lai kendo ngatrai in charge ne ngasngo ba ki don ki ba bomon ki lai kendo in charge ngapat nga welcome ya ke criticism nomor bale ba hak demokrasi ni apa parti ru hak don ki ban criticize fi kenang pengin persyang ban karek ilade tekani ka de ka try kam don ka per rem had mi nam to meeting kitu ba complain ki wan kyong ni ko bale kene ka ata na welcome ka bon bagi suggestion jong ki ngasim hi kata kawai ki ko ong ba de ban pentemai ki nong kitkam tengala kula rikingan pentemai ki nong kitkam namar babon kilapet example kum ki district president Giant Hills lapet na dok menongi kelampat tum namar ban ni dang bat nang ta hangni hapo ibaroni bat pos ke babon ki lapet ni hapan tmai kum vice president ni habjet ke jingong jongki ke badai narung akwa hi tang bang ngade ban yo permission na Delhi mar hapo ki skat level ke song hanga kat ban district sejong ngap yo permission Delhi tengah alik mana kini selhi ngara pan permission ya kata tengah already on my job sinsia ndringam pat yo permission ngaso tenan hi kata ro kibon kipos ki balai ya feel hi kata tapi jingong jing bon be ki demand ngaso ke badai ndre hakmat jongam don we ro bo ong ba ngin change kumta we arm lagi kata ngaro ngamla ni kata ndre ban ong hi bangin su nget we ar bangin kumbang ong bangin penhiardor ya ka parti tengah masyarakat kata nama lagi on ban change no lele ra tamba nimde ban kumba om de ban serendar ki biru ka to kane ka buit senti jong ki BJP kidon ki perlo ki bla
90% kila di banjon hapok BJP Henry gidang don hapok parti jongi kita ki bah khmat ban change ngala tip bah kin jongi ke BJP ki bah ying asam jongki kila don pa hapok BJP stang ban chna te ban chna excuse boleh phimi ne parti thap chna ban hap keno am you know te ki kwa ban join sekate ke parti hap keno nang ne khnang ban dikin join ki long ki sen yang te ke parti te kum kita te shape ya yang ngi kita nganam ong romono tangba nganam ong roino de mono namar ba it's not fair pan ayu ringa personally te meneu ba piskan udang kenduk ki ICC kila ayu very clear message ba de bani tre la don ke ngimde ban ayu jing syang ba piskan ya de we ba de ba piskan we ba pun yang aman swang ade banwan sini hapor ba indok ba piskan support parti ro ngadang syamai ke parti nama bau Dr. Kulum Hun untuk kepor ringa pat untuk kepor ngong ba ni don hajak ber ngong ni don cek beri di jendu ke barit don kamu ba pisngai nama ro kam start kalian ka six schedule this council ni don kam you beri batip de tang ban job election we need experience people kana ban guide ini kai ka ban amen kam tam mentah ki ong ban amen di six schedule tingi don kamu beri ba pisngai ustaz syah ta kalian Nte Henry Gijing Yeper kalau ba nganga ong hadin ba dep ke recommendation ban amen ya kasik sedil ngi di ban withdraw no baro ki district president ki block president kim kwa pengini trelang bat ke NPP re untuk por jong ba Roni ba pensengai ba Charles nang ta ba Gabriel ki ong bi ngi di ban ya trelang la dam sya ban trelang tikmut ki ong ba Karneson saphet bat kum ta pentai ki la phet hi te jong jong kitu por nama ba bobon ba bro ye phet ka tu por ngan ban sing asung tong ini pek tang bang ai warning na do ka tu por ke je join bat ke NPP kan don long very bad yengi kum ke parti in the long run ta ka ba yengi ngaklam ai approval ka tu por Delhi klam ai approval ki join ka join be tu ba pensengai nga try ka we ka ba usosi yang aklong ba ni pak withdraw ki na po BJP NPP kejing trelang jong ke NPP kata handai kata kamper tang gamon jong ke dina do ACC bat na do ni ki district level bat ki block level te kamu der ban dom kum kata baru ni ro sa thu kata ngi don meeting kru kata te ngafra pai baru mana kini MDC ngiram ke we na kata katau te ngi di ban sa thu ba bala dep election te ngi la bakla baru ki long bring don ki bakla handai ke cuk por lada ka society ne ka politics ka niam kurkom ru bijing bakla ka de bandon hi knang bingin la ban karek iladi tengin de ban trelang ban karek hijing nama ka parti chungi ni don kam ka jingi teli ni don kam ka jingi trelang